Tang da ki kynta hadien ka jingshah kem na ka jingkdew don kti bad bor ïa kawei ka samla kynthei ka bym biang bor pyrkhat, kaba la wanrah ka jingbitar paidbah ha Kokrajhar District ka jylla Assam, u Rafiqul Islam u la mynsaw jur na ka jingshah siat ha ka jingïakhun bad ki pulit ha ka janmiet 11 tarik Kyllalyngkot 2026, bad arngut ki pulit ruh ki la mynsaw. La ong ba katei ka jingjia ka la jia ha ka por ba u Rafiqul u dang shah ïalam na Ranikhuli sha Kokrajhar, ha kaba u la ïaleh ban phet da kaba knieh ïa ka rifle na uwei u pulit ba pahara, bad utei u pulit ha ka jingïakhun u la khem ïa u trigger bad siat ïa u Rafiqul na kjat jong u. La rah ïa utei uba shah kdew don kti sha Kokrajhar RNB Civil Hospital bad kham hadien la pynkriah sha Kokrajhar Medical College and Hospital. Kumjuh ïa ki pulit kiba la mynsaw ruh la rah ïa ki sha ki jaka sumar. Kane ka jingjia ka la wan jia hadien ka jingher ka khubor ba sngewtriem halor ka jingjia shah bad bor ka samla bym biang bor pyrkhat ha ki bynta ka Patharghat ha sor Kokrajhar da u Rafiqul Islam ha ka por step kumba 9 shiteng eiei. Na kane ka khubor ki nongshong shnong ka thaiñ Patharghat ki la tur da ka jingbitar habar ka Kokrajhar Police Station, pynsangeh ïa ka leit ka wan ki kali ha ryngkat ka jingdawa ba dei ban kem ïa u ba don kti. Ki pulit ki la register mukotduma ïa katei ka jingjia bad tang shipor ki la ïoh kem ïa u. Na katei ka jingjia ka la mih ka huri hura ha katei ka thaiñ kaba la pynlong ïa u District Commissioner ka Kokrajhar, u Pankaj Chakraborty, ban pynjari da ki kyndon hapoh section 163 jong ka Bharatiya Nagarik Suraksha Sanhita, BNS 2023. Nangne pat u District Commissioner u la lum bad khlieh ïa ka jingïalang ban ïakren ban pynneh ïa ka shongsuk shongshngaiñ ha kaba la ïadon lang da ki bor pulit, ki riew saiñ hima, ki seng trei mon sngewbha bad kiwei kiwei pat. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.